season 4 ni semua priang subhai pi ki pai ba iwe pe iwe ki bala Krishan bat ki balawan saki berbor ya kene ka jengi lek kai ke bahai hang ne hapo Nongstoin ke bala penyaj da ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club bat nang ne shakmat kindang don sisu ki jengi lek kai ki bakam internat na ke benta ki jengi lek kai football te ha ka shitarik jong brai Disember ar hajar ar poar ka jengi lek kai kan long no hapdeng ka Shillong Lajong Football Club Persya ya ka hnya wasa football team nang te na po nong ba juwai kapor kan long ha kapor shibaje no pai sngi kabahap ka shitarik kabahap la sngi palai te ngan shu tu pi khandiat ha ka bede bat kine ki tim katkum ka jing penbek bat katkum ka jing rai jungi ha ka jing sisa ka jing ya ka shitarik kan long be ka kabangila bu ya ka fixture ka long bej hapdeng ka Shillong Lajong Football Club Persya ya ka Indian ya ka India Oil ke badai nang te na po Assam Andre dei na kidau jong ka ne ka jinglong jingman jong ka ne ka Perthai ya ka ba na ka liang jong ka jongiru ya menta ngem ka patkwa banwan rai ki tem ki badai na po Assam dei na ka ne ka daw jong ka jinglong jingman jong ka ne ka Perthai kumba pila teblut ya baro te hang ne ngipan map na kaliang jungi kinong penya ngipan map bang ngimla banwan ra ya ka ne ka tem jong ka India football ka ne oi football na po nong ba Guwahati hendre nginwan ra no ya ka hnya wasa Shikenten Argenten ngania tu epi ba kadai ka tim ke balawan ye simenta teng hangne hapo madan New Nongstoin ya ka ba kadai ka tu ka tim sanlak tingka hakini kisnem ki bala dep bat kadai ru ka tim napo nong ba jowai om na kiwe ki jaka jong ka janti hel ndre kadai nang te napo jowai hi tengila ya dep ya penbek bat ngila dep ya kut bat ngila ya rai ba ha ka shitarik ka jingela kai kan long hapdeng ka Shillong Lajong Football Club Persya ya ka nyewasa nang te na po nong ba juwai te ka Shillong Lajong ru kumba ngila deb ya penbej ba kan sahir ha ka te ka step jong ka shitarik jong benai Disember hang ne hapo madan te sashisin ngiawer ngi khot ya pi we ki pajba jong ka ne ka than West Kasihil jong ka ne ka Nongstoin bat jong ka ne ka Rikasi jantia banginwan ha ka te ka sngi shitarik ka jingel kai nganong epi kadai ka jingel kai ka bi tanat bah kumba pitep ka nyawasa kadai ka wei ka tim ka barat ba bah hang ne hapo kadai ka than Rikasi jantia jungi kadai ka tim ka balai simenta keleng sodong ki player jongkaru kumba pil tip bat pin sayoi ha ka te ka sngi kadai ki baklan bah kumju ya ka Shillong Lajong nginget skamba baro kila tip ya kata te sanchisen ngiawer ngi khot ye pi iwe ki pajba ki baju Krishan met badmin sim ya khamtam ye gitu ki pajba ki ba it banwan pej ban saki ya ki jingi lek kai football haman la ki jingi lek kai hang ne hapo ka New Nongstoin te sanchisen ngiawer ngi khot ye pi na ka benta ka tiket na ka bayrung na kamta jongi kinong pitkai kan long bej sispa tingka marwei bar hakatai ka sngi na kaliang jungi kinong penyat ngin persangai shua ya ka lucky draw ba kamdon ka lucky draw hakatai ka shitarik te sashin hakatai ka sngi ya ki tiket ngila la ban pelaj hakapor shpo beje lan shpo stang na ka benta ban pli ya ka ne ka get bandrung hang ne hapo madan tingi kermen bat ngingit scam ba ka jingi lek kai ha ka shitarik kan long ka jingi lek kai ka bala bat penhun yang ngi kinong pitkai bat kan long ro ka jingi lek kai ka bi tanat bah nganong pi nandu nang ne shikmat kumbang ngi penbek ba kitem ki ban wani simenta hang ne bat ki player ki ban yelek kai hang ne kide ki player ki bat tebet laraja ba kim tebet ka kamram jongi kinong penyat ka don la ka jong ban le ye kitem te ngi kerpat ya lada ki na kaliang jong Shillong Lajong ki bayu iya kana ka kubor na kaliang ka nyawasa kin sngubaha ban penkrek dagi player ki ba tebet ban her ha ka te ka shitarik na ka benta ka te ka jingi lek kai jong ka ne ka tournament ka bahe hang ne hapo New Nongstoin ka bakot hadu shipolak tingka
te sai sisen ngi ai kuble phi ki pajba nong krishan iwe pe iwe bat ngen sai kendo biang ha ka shitarek ha ka por shibajisteng hang ne hapo kamadan neunoktan kuble shibun kuble shijarnu